Ka jingdon khat nyongut ki MDC ka Voice of the People Party na ka yeng ba arpu kundai ngut ki dikhot ha Khasi Hills Autonomous District Council kapan ishai bagani ka party ba lam khamat menta ya ka executive committee ka bathamai hadin badade banjit yo ba shem borlang renja MDC na lingkerdam lat kro kumu chief executive member kamdon kamshu ya ka jingwan kershan daki weipan ki MDC Lightno Chairman uba strong pillar kharjana MDC na maukhar penthor khra umbala shajit lingba ke election haga arpu pratrik urumphang arajar arpusan bat uba kinjo lang rangtong MDC na mau hati uba ka party ka bu baun bat ya ka kam kumu deputy chairman ka jingdon MDC haga executive committee kan long khat sangut ki weipat ki badon shakal yang persha ki kinthop khat arngut kata sangut na United Democratic Party, sangut na National People's Party, arngut ki MDC ba Clemseng, bat uway na Hill State People's Democratic Party. Habakili la Executive Committee kan pediang ni nya ka jingwan kershan ki weipat ki MDC uba syembor lang ulaong. Bakin syong da ka jingyalang ban shim ya ka rai kata da ki nongelam jong ka VPP. Binginya kita ka lenti ka ba jingitri lang. Mo dalawan ki takiwi ki party kan isnok tilang kamu ngaku musi ami na man ang ki hoiwan de kuno hi ka baki ki wan ka bawan hi ka bagi habis show meeting pada ka lembaga jingitri lang hi pada party dalam party ka tangin dah hatap halor ka jinge ki bala ban ya tingko namar haki HADC lalam khamat daga VPP nakal yang sensyar kat ba hayeng dor bar thawan ka jelapan ka party ka syong hakal yang persya uba syembor lang ulaong baki badon ha ka sorkaru ki syong ha ka syuki na ka benta upat ba angim la ban ngin subu lepa batang na mata ba hapo ka state government ka dan ka wai ka party hapo ka isi ka padis konsulan da wai party wanang tai kin chu lekat ka bangman oh le sin nang tai man se ki yo i ba de lamba man ka VPP ka bala ban lek kamahaman hapo konsul yo ka ai man chibun ru ka support ka pelat man chibun persekata ka man pelat support tengka lembaga jengwan ka jungi ka pelat man sispa tengka ru mo just ni community ka tak ni community ke ba ka basni na ki ni community ka ba na mar bakiru ki shong apa uski nam topai ba te ladaki ki le ka ba yu tu mo pai ba ki ni masya da ka ba penpau ba ka VPP kanam ailat ban le mon nya ka sarkar bakan jit ya UMDC ba syuse lani nominated MDC uba syembor lang ulaong ba MDC uba syuse uday banlong ubala ban ai jingmut ya ka yeng hi paro ka wei halor ka jingbam don ka an ka bakhang ya ka jing pet seng ki MDC lani ka anti defection law uba syembor lang ulaong ki MDC ka party hi kin hab ban te lakam yala di kumbaki ya cha upat ba hakapor election minum ha ban chu minute tong chu dia minute ni ko ai ba nu minute ba wan do bola ban jingmut house ke ngatangin saya ingin syok minum chu ai bikin kat momen maki nya bikin banyak pun ban dong man pentik ban pen tek lakam ya kita kamdan ke kentien awin penakam ke tek lakam mau ke jing tek lakam hi gede maki shmet bikin tek lakam lade kya ban sotu ban tek lakam lade Allah kan nogre maki wan seperti kya ban sotu ba kya ban tek lakam lade ba da kan nogre bagi yang election ba mat ke haban suthur bentek lakam iladir kumba kila ya keren le de meeting bang ini terang kalang bagi sini de lang jungi pa kalong ba kumang 8 pa man apa house ba om dai tang ye ki pradakhat jungi ka pipi wat ye ki uppersion ngi kloi bagi pedang subhai ki bagi yo ki sulok ta lamba ka jing lang hi ka biang lo nasional pi kala dan ka nadu wasdang tu kadang tu ka jing soi bagi de bin yang kerjaan bi Thailand ka parti de hadin per ada pa job te ka dan komata ndai lembaga jirai ka meeting ka balai syong lang di ka tai ken ni ka ketin ni bat ka ketin ni habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya